Kumno ba phin pynrhem ïa ka jingïeit kaba la pjah. Khublei paralok, nga dei samla Kyrshan Skhem Lating na ka Aphira Channel. Mynta ngin ïakren halor ka phang ba bun ki paralok shynrang jong ngi ki kulmar jingmut bad ki sngewdiaw ki sngewsih haba ki pyrkhat bad peit ba ïa ka samla jong ki ka nang mih ki sngi, ka samla jong ki ka nang leh pjah, ka nang leh pjah, ka samla jong ki ka nang leh kiar, ka nang leh kiar, shiphang ka ïeit, shiphang kam ïeit. Bad katba nang ka nang ka, lada ki phone ka sdang leh busy, ka sdang da text ka la sdang ban slem reply, ka sdang ban leh kumne, ka sdang ban leh kumtai. Nangta ha kum kane ka khyllipmat kine ki paralok jong ngi ki la khuslai jingmut bad ki la kaei kaba ka bar kumno barabor ki leh ka long ki khroh ïa ka kynthei. Ki sdang ban text ïa ka kynthei, ki ong ba ïeit shaei phi jah, balei phim ïeit shuh mo ïa nga. Lane ki sdang ban phone ïa ka 10 sien, ki sdang ban phone ïa ka 100 sien, ki sdang ban phone ïa ka lai 30 jait, ki sdang ban leh lai 30 jait. Namar ba balei lada ki pyrkhat ba lada ki phone ïa ka, ki kan nang mut ba kan, ki pyrkhat ba kan nang ka kynthei kan ïeit ïa ki, lada ki text ïa ka, ki pyrkhat text 10 tylli, text 20 tylli, text kane, text katai, text kane, text katai. Khroh shi khroh, text shi text, ba ki i ba ka kynthei ka la sdang leh pjah, ki dang ki nang ai ding shi nang ai ding, ai ding shi ding, tur shi tur ka ding, ki pyrkhat ba lada leit tur shi leit tur ka kynthei kan nang ïeit. Hynrei kata ka long kaba bakla. Haba ka kynthei phi i ba ka kynthei ka jingïeit jong ka ïa phi ka la nang pjah, phim dei shuh ban leit tur ïa ka. Ong ïa ka peit ba ïeit nga, nga ïeit ïa phi, hynrei haba nga peit ïa phi pat ka jingïeit jong phi ka nang pjah, ka nang pjah, ka nang mih sngi, balei phi long kumne? Te ka kynthei ka jubab kumba mon, te peit shane ong ïa ka ba peit nga ïeit ïa phi bad nga kwah hi ban don bad phi. Te sa pyrkhat bha kein mo, ngan ai por ïa phi shi taïew ba ka peit lada phi dang don ne em kato ka mynsiem ban, phi dang don ne em kato ka jingsngew ïeit ïa nga hangne hadien shi taïew, ba lada phi dang don kato ka mynsiem ban ka jingrhem, lada ka jingïeit jong phi ka dang rhem ïa nga hadien shi taïew te sa phone ïa nga bad ngin ïalang biang bad phi, hynrei lada phim don jingïeit shuh shisha ïa nga te ngin ïalait noh sdang mynta. Peit. Namar ba balei lada phi u paralok jong ngi naba peit ïa ka Aphira Channel u shynrang, phi phone shi phone, phi khroh shi khroh, khroh shi khroh, khroh shi khroh. Peit. Ka jingïeit jong ka ka la nang pjah, lada phi tur shi tur, tur shi tur, ka nang phet, ka nang phet. Phi tur, phi phet, ka tur, ka phet, phi tur, ka phet, ka phi tur, ka phet. Kumjuh shi kumjuh, kumjuh shi kumjuh. Haduh ba kut kato ka, kan ym kut shuh lano lano ruh. Hynrei ba lada ka la pjah, mynta kumno ban pynrhem biang pat ïa kato ka jingïeit jong ka. Kren ïa ka, ong ïa ka ba ïeit ïa phi, ba phi ïeit ïa ka, ba phi ai por ïa ka. Sngap beit noh jar, wat ju phone shuh, wat ju text shuh. Te mynta jah beit noh na ka jingim jong ka. Wat ju phone shuh, te hadien kato pat lada dei ba ka kynthei ka ïeit ïa phi ba ka la kynmaw ïa phi, phi jah shaei ka, kato ka jingïeit jong ka phi i. Hadien ba phim phone shuh ïa ka, phim text shuh ïa ka, kato ka jingïeit jong ka ïa phi kan sa nang rhem. Balei ba du um ju phone shuh, balei u jah shaei ba du, ka nang rhem, ka nang rhem, ka nang rhem, ka nang rhem. Haduh ba kan sa pynlong ïa ka ba kan wad ïa phi. Lehse ka dei hadien shi taïew lane ar taïew. Sngap beit, wat ju phone, wat ju phone shuh, wat ju text shuh ïa ka, bad ai por ïa ka ba kan pyrkhat. Bad hadien kata pat te lada ka ïeit ïa phi bad kan sa wan phai hi sha phi. Kata ka long ka lynti kumno ban pynrhem ïa ka jingïeit kaba la pjah. Hynrei don pat ki paralok jong nga kiba ong ba ngeit ïa me te me duh kynthei. Hynrei lada phi khroh, katba phi khroh ruh kan ym myntoi hi re, kan ym myntoi ei ei ruh em ba phin khroh ïa kane ka kynthei kaba la pjah. Tang tang kata hi kaba lah ban pynrhem biang ïa ka jingïeit jong ka ka long da kaba phi withdraw noh lane phi step back lane phi kynran dien noh. Lada ka ïeit ïa phi kan sa wan phai hi sha phi bad kan sa wan wad hi phi. Hynrei lada phi la leh khyllung palat lane lada kato ka jingleh jong phi ka la long kaba bakla haduh katta katta kaba pynlong ïa ka ban ngiah shisyndon ïa phi, te lehse kan sa phet noh shisyndon na ka jingim ka jong phi. Hynrei phi kum u paralok, don ki paralok kiba ong pat ïa nga, Kyrshan, ngam lah te Kyrshan ban sngap hadien shi taïew lane ar taïew, ngam lah shuh ban shah, ngam lah shuh ban sngap, nga kwah palat ban phone ïa ka, nga kwah palat ban text ïa ka. Peit paralok, nga ong ïa phi ba lada phi phone palat ïa ka, phi text palat ïa ka, kam ïeit shuh ïa phi mynta. Peit, barabor ka long kumne kein, barabor phi phone, phi text, phi khroh, phi leh kane, phi leh katai, ka kynthei ka nang tur, nang tur, nang tur, nang tur. Bad haba kynsan kynsan phi khlem phone shuh ïa ka, phi khlem text shuh ïa ka, phi sngap beit jar, phi ïeng beit hangne. Mynta kane ka kynthei kan sa pyrkhat, nyngkong shi sngi ar sngi kan sa pyrkhat, arei ba du i pyneh ïa nga he, barabor balei i dem ha khmat jong nga, i dem khohsiew, i hap ban jem daw, i hap ban kohnguh ïa nga katba ong nga, i mynta i la sdang pyneh tyrpeng, i la sngew he, i la sngew meng he, mynta i la sdang leh kumne, sdang leh kumta. Ka kynthei to i ngan peit kai u haduh katno u lah ban leh kumne. Women always test. Kata ka mut ba ka kynthei barabor ka tynjuh ïa u shynrang. Kan ong ïa phi, peit, ngan peit kai haduh katno u lah ban shah ïa kine kiei kiei baroh. Na kata ka daw shi taïew kam pat phone ïa phi, kam leh ei ei. Hynrei hadien dap shi, hadien shi taïew pat, hadien ba ka sngewthuh ba are ba du u leh shisha ban kumne, lada ngam phone ïa u, lada ngam text ïa u, lada ngam pynleit jingmut ïa, lada ngam sngap ïa kaei kaba u ong, un sa ïeh noh shisha shisha ïa nga. Bad kane ka kynthei hadien ba ka sngewthuh ïa kata ka jingbakla jong ka, Lada ka dei ka kynthei kaba bha kan sa sheptieng ban duh noh ïa phi. Lada dei ba ka ïeit shai ïa phi kan sa ong ani nga la leh ba bakla kumne kumtai. Bad kan sa wan phone bad kan sa wan phai biang pat sha phi. Lada ka dei kynthei kaba bha na ka bynta jingim jong phi. Hooid don ruh ki kynthei ha kum kane ka khyllipmat ki ong ba, kum uto. Kan sa ong ba kum uto u pyneh ïa nga. Dep me shito ngam donkam ïa uto u shynrang ngan wad noh da uwei. Kum kita kynthei ruh ki don. Lada phi ki kwah ban control ïa phi. Ki kwah ban teh lakam, ki kwah ban teh mraw ïa phi. Bad ka kynthei kaba teh mraw ïa phi ngan ong ïa phi paralok kam ïeit ïa phi. Nga ta ka daw ka long ba phim dei ban ailad ïa ka kynthei ban teh mraw ïa phi. Te mynta lada kam treh ban wan phai ïa phi, kam treh ban ïeit ïa phi, kam treh ban sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla bad ka leit ïalang pynban shawei, phim dei ban khuslai mynsiem, phim dei ban tieng, phim dei ban sngewsih. Don ki shynrang kin sa kynnoh pat ïa nga ïa ka Aphira channel ki ong ngeit ïa me duh kynthei, ngeit ïa me ka samla jong nga ka la ïoh da uwei, ngeit ïa me ka samla jong nga ka la ïalang bad kawei. Peit kine ki paralok jong nga na kiba peit ïa ka Aphira channel ki ïa sngewsih, ki ïa sngew ïa kumne, ki ïa jem rngiew, ki ïa jem daw lada ki ïa leh kumne. Namar balei phi i, lada ka samla naduh mynta ka kwah ban teh lakam ïa phi, kam kwah ban ïeit ïa phi kumba ka dawa, phi trai hadien habud ynda ka la ïa shong ryngkat bad phi kan ïeit ïa phi. Jia aiu mynta hapoh ka Bri Hynñiewtrep, ki kynthei hapoh ka Bri Hynñiewtrep ki leh kumno ïa u tnga la jong. Shiphang ki ïa beh, shiphang ki ïa pynrung ha ïing, shiphang ki ïa leh kumno ïa u khun la jong kim ïa ju hikai ban burom ïa u kpa. Nalor kata ïa ka khun ruh kim ju hikai ban burom ïa u lok la jong. Shiphang ka ïa beh, shiphang ka leit ïa thiah bad no, shiphang ka leit ïa thiah bad no, shiphang ka leit shang shano, shiphang ka leit shang shano, u lok la jong ki ïa buh ha ïing. Ynda u kamon ka khot, da kamon pat ka beh, ka pynthiah shabar, ka pynthiah la ka jong, ka leh kane, ka leh katai. Une u shynrang pat u shu shah beit katba leh ka kynthei. Namar balei, naduh ba dang ïalang samla ruh u shu shah, u shah teh mraw ha kane ka kynthei. Phi paralok jong nga, phim dei ban leh, phim dei ban shah ïa kata. Na kata ka daw long ba lada phi sngewthuh ba kato ka jingïeit jong ka ka la sdang pynjah naduh mynta, bad phi ailad ïa ka ba kan pyrkhat ba kan wan phai sha phi lane ban pynrhem ïa pat kata ka jingïadei jong phi. Hynrei haba phi pynleh ïa kata ba nga ai jingmut na ka Aphira channel, ka shim kabu pynban ban phet na phi, ka leit pynban sha kiwei ki shynrang. Kane ka kynthei ka dei kynthei kaba sniew na ka bynta jong phi bad kan ym myntoi ei ei ruh em ïa phi ba phin ïalang bad kane ka kynthei. Na kata ka daw kiar beit shisyndon na kane ka kynthei, phi dei ban kmen ban lait na kum kane ka kynthei. Namar kumba nga ong na ka por sha ka por, don shibun ki paralok kiba shah teh mraw ha ka kynthei. Shiphang ki ïeit, shiphang ki ïeit, kata ka jingïadei samla jong ki ka la nang pynjah, nang pynjah. Don kiba la, hadien ba wan phai ki wan pan jingmut na nga, nga la ai jingmut ïa ki bad don kiba mynta ki la ïathoh, don kiba la ïa sah ryngkat. Don pat kiba bym nang trei shuh, hynrei na hadien ba ki la byrngem ïa ka, ki sngap, ki ai por ïa ka kynthei ar taïew, kam phone shuh, kam text shuh, bad kim pyrwa shuh ïa kane ka kynthei. Kim pyrwa shuh ïa kane ka kynthei, ki la lah ban leit trei, ki la lah ban kmen, ki la lah ban sngew, ki la lah ban kmen, ki la lah ban leh kane, ki la lah ban leh katai. Kane ka kynthei pat ka la ïa poi ïalang bad kiwei pat. Hadien habud pat ynda ka la ïalang bad kiwei ki shynrang, ka sngewthuh bym bha, bym ïalong bad no bad no ruh, ka sa wan phai sha ki shynrang barim. Hynrei kumjuh ban pynmong biang ïa u, hynrei paralok ba peit ïa ka Aphira channel pat, phi ai por ïa ka ar taïew, lada kam wan phai hadien shu ïa phi ar taïew lane lai taïew, ha kata ka por kaba phi ailad ïa ka ban pyrkhat, ïeh noh shisyndon ïa ka, kam dei ban pyndonkam bakla ïa ka jingbha jong phi. Tang kumta hi paralok, kata ka long ka rukom kumno ban pynrhem biang pat ïa ka jingïadei samla jong phi kaba la pynjah. Khublei shibun paralok, nga dei samla Kyrshan Skhem Lating na ka Aphira channel, bad sa ïathuh ïa kiwei ïa kaei kaba nga leh hapoh ka Aphira channel. Khublei.